Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong, ringkat bat ka BDW International School Nongmensong, Langkarding Shnong. Admissions open now. Komisi Benta Banyakit Lami Galingkor ban senyang hakawai lek persya yuk nyang jingpang COVID-19 hakalai pau terek banai leber arajar arpau ki koordinator bat Nonghikai jong Skul SSA ki bahap opok ka Mairang Civil Subdivision kila lek tak postar hakil langgi Shnong khamtam haki dukan de marbam bat haki jaka baju ya lumpat ba ban pensya syuk iki pat ba ban lek khoj bat baniadan nak jing sapriang kunyang jingpang COVID-19 Hawaya keren bat ublok Mission Coordinator ke SSA Mairang uba F Marwen Urethu bayak ni kakam ban lek tak postar hakil langgi Shnong hapok ke Mairang Civil Subdivision la ai bentah katnat ka koi kakya. Kini ke postar ka kedek postar ki ba ki ai na po health department but ngia trail karan ka health department mengiso ba ke education department ni ka don kata ka kadai sibanta ka lengkor ka bangin pensap yang ya kini ki kuar sikit ba ya ka ek bagi devan le ka ek bagi devan le akum kani por ti kini postar kila poya po ofisongi ban ila ongi coordinator bagi devan ta but kajing ta ru ngila butik ek instruction ka ba ka government Meghalaya ka pha ya ni bangin ta ka instruction ka ong ba ya kini ki dor ni devan ta ki jaka ba but hak jaka ki basai kum haying Shnong ka bomut community hall ki skul ki dukan ki jaka yung manie ki stand taxi ki stand bus bat kunta terter te kadai ka bapi ang ba habadan kani lockdown ki babun ki ba ki mi ban puli ya kini ki postar bat la ki puli le se kan long ban ka jing ya lum brio ya te hnrei ngaswa ban ya thu ipi kan dia shwa bangin ta gini postar lawan ka instruction na kal na ki bor jong bahalor jongi but kila pha yang ni bangin create awareness hapo school ye ki khana school ling ba jokina hikai ken pendan ka budan ki pamphlets ki bangas a ki school but kini kina hikai kin puli kini pamphlets but haba ki puli pamphlets ka bomut bakin batai ye ki khana school ba kumno bakin sakti kumno bakin dial di haba ki jarho haba ki senria anata kumno ba hakan urkom ken sat bhai ki jongki dak bapun kami sabon nang ta bakim dei banya jan turjan iwei pan bat kani ya kani ngila pha sheki school ha ka 100 jong march ka order na po SPD jongi ka poi 8 jong February bat 100 jong march ngila pon poi kini school ba rohat ban ai kani ka awareness te ha to por ki school tempat kham mo te hadian nang to pada ki poi sagini poster bat kum phi ang ba ki brio ki mi aban mi bat puli handrai ngasmo ba ki pat ba ki dimension kabu ya tadi bakin puli kini poster ha por ba sarkar ka pelan ya ki pat ba bakin lithiet jing thiet nomor hadian license sausni ki la play ye ki dukan arski kum to ye ki pat ba bakin lithiet ye ki jing ran kam ki jongki bat ya kini poster ni ta kidon ki dukan ki badai ki dukan di marbang ni ta hakmat ki dukan di marbang tambah khapor baki yang lain bani am ban yo ya kapali jong ki ban thiet ki mar ki pagba ken yo ban puli kini ki postar ki don la prini ki hi atli ki kenten kawai ka de hakten hasi bat kawai ka de haka tin paren haki English version te bat kidon ki series kiba ka kasi kasdam na do ka series number 1 hadu ka series ka ba shipho ti ki English version pada ka series ka dena do series baningkong hadu ka series bakhatwe bagi batai kumno ba ngin yakyar na gijaka ba lumpat ba kumno bangin thet yaki kiti gijongi kumno bangin da daka tumbut habangi jarho nang ta pada bat kum ta terkat ki jing batai ki bagila ayang to te ngasmo ba na kentu biang ki pat ba sesian ba kapor ba ki yo la ban ni na ye mar le thi chun the ken puli na mar yakini postar ni lata amde tang mat jeng dukan ni lata ro haki main station ka bomot ha ki hiar kali
kin yo ban puli nang ta ngita haki yung Shnong, ngita haki jaka Skul, ngita haki hajan yung mani. Ban kawai ka bang ban ong yepi kalong bai kini postar ngimta tang hapo kimin ruat. Mo, ya kini postar ngilapha ban ra sabar haki Shnong bat ngilapha bakin ta haman laki Shnong. Jang Mairang idan sispa andru phoi tu lik Shnong hapo Mairang blong. Bat ya kini postar ngilapha bakin ta habro sispa andru phoi lik Shnong. Bat kinta haki jaka ki bakham long prominence li jaka ki bakham shai bagi pai ba ki mi ban puli tela da kimyo makana ban mi ban wan station ru nrai hapo Shnong la ki yo ban mi hapo Shnong tu ki la ban puli habaki nomor ba kam kata ko lockdown kam da dai ban khang ki pri bakin mi na ye nomor ba kumani so tho hi kitu ki ba kum shasar ba ik so kitu ki ba rik so ki la ban ten ban li alam kai so shi phangar phang tu ki wan no tambal long kim long ban ya bon la ni kim long ban ya lum pai ba untuk ke ti tangkum tahi ngaso ba saisin ke tui pai ba kin simen kabu ban puli ya kini postar ha baki yola ban ni na ya ka ko sarkar ka pula ya ki ban ti jetian kang bakin tip ya ka e baki dei ban le baki bakin dei ban le kanang ba kan lat ban bangin lat ban pensap yang ya ni pangkum bakalong hadu mentah po state jongi mi hal yang impat ya semua bakadan handai kan dia ka dei kawai na kilat jeng ada kanang ba uni khnya jing pang unum yo ban wan rung ha ko ka jela ka jongi